Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kinong Traymon Ngobha ya ki balajutip kum ki accredited social health activist lane ki Asha ki baju Traymon Ngobha lembat katanat ka koit ka khia hapo ka lama jong ka Meghalaya Asha's Workers Union aka arpu hundre terik ubnaya yong arajar arpuway kila lejban bo da ka dorkhas hakmat ka deputy commissioner jong ka Ribhoy district ka kong RM Kurba ban penpa holor ki jinge baki jumat bat ka jingsha iben nakapor syakapor habaki ai ka jingsha kri syakipaj ba. Hagani ka jingle yikendo ya ka deputy commissioner jong ka Ribhoy district hapo ka jingilam jong ka president jong ka Seng Meghalaya Asha Workers Union ka kong Mira John Mirsing ha ka jingidon lang uba plila tiuso advisor jong ka Asha's Workers Union Ribhoy district unit lembat ki nong tray Asha kila pensngo bakila mat ye ki jinge ha ka por bakila ai jing shikri shikipaj ba bat kila penpauru ye ki jing sngo khia ka bajor halor ka jingsha thambor lane sha akta akti jong ka wei ka nong tray Asha ka badang shujia shen ha ka arpu saw trik ubna ye yong arajar arpu wei hapo ka snong jarasi kat bakadang pendep yala ka jong ka kamram ha ka bayadai bat ki lat jing yada naka khlam covid khat khandai kadang ko bakongsan bapulong ini benginwan mentahang ni hadisi jong ka Ribhoy district kadai lang ba ka jing syak takti jong iwai Asha jong ni kabadai man arp saw tarik kabadai hapo ka sinong jarasi ka bahap hapo ka nong po te ka jing syak takti jong ini Asha ro katkum ka jing tip jong ni kadai tang nakadaw ga ilej halor jong ka covid-19 te kalong ka ay ka bas ngong si ken nakaliang jong ni nalor ba ki Asha ki kinong Traymon Ngobha ki tray na kabanta ka kot ka khia kabanta ka jing bahak ka jing minat jong kipad ba anong sang sinong hi te ha ka jing sisya nakaliang jong kipad ba anong sang sinong ni kwa akan ki bakin dang ai kijing tray lang lani kijing persya ni ki Asha kanang lengin nang la banwan ra ka kot ka khia aso ka sinong katau nrai ka ai ka basungsi kalong banak kaliang jong ki haja ka bakin ya ai ka diang ka ka man bakin tray lang ba ni ipan ba ni kung kini kijing le ben ba kijing ngoben jong ki Asha kijing ni ki banak ka por sa por koit nakaliang jong ni smong tanat ru ban ni osmo ba nakaliang jong ka sinong jarsi kala persyang banwan ra ya kijing penyusup kapadeng jong i Asha bat kita kibakta ti Asha demi hungray nakaliang jong kami Meghalaya Asha Workers Union ni small bangidon ka jing small kan balada ka don kono ka jing suk kidai ben penyesuk hapo ka an om ya ka bakin penyesuk hapo ka sinong namar bakila ta ti ya ka breu ka jong ni tingiwan hang ne ban ya kendu ya IDC bat ni small ban ai kublai ro bahasya ban ngin batai ya ka jingmut ka jong ni IDC ila de batai pa ya ni ila kloi ban singkiai ka kam ila ya turu yang ni bana kaliang jongki kila ada pelong ya ke meeting ban ya kran nak benta jong kami katam na kaliang jong ke union ni ha ke banengkong ni dang mut ban ya da ke FIRT nrai ni na kaliang jong i Asha bat ki bahaying ki ong ba kasno kala penbet bakan don ka dor basno ni ap ya ke jing ya penbet jong ka dor basno bat ngila ayu aro kubor ba haden jong ka dor basno kila penyesuk i Asha bat kita ki basyo i Asha jong